parlok ha ka ban kong so banango ayo belai ha ka ba sai sian pat ula penesiam yang ya phi pat kum juru yang i pai pai be ti kumba pilai i pirasaki bana koi ka por shakoi pat kata ka chingsham pap ha ka chongi para kasi ki chongi ka long sha ke ha ka ba pen pang not ka ba pen pang man siam bat ka bala panong ru desi ya ka chai pan riu kasi ki chongi ka we na ki chai pan riu ba so sat lani ba mat ekta ki ching ja ki ba khla ha ki ni ki singi ti ka ni ki chan ti ki chongi lani ka ni ki ching sham ha ka chongi ha ka ni ki kanti ba klimat ru ka long sha ke ka ba ngin ong shukum no rai tang kita ki pamat kitep ambat ki so tho bahaduk ka no kata ka ching sham ka chongki namar ba kani ki ching sham ru ha ka ni kanti ka pamta